ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Kajing penyeng ya arli ki signboard bapentre ya ke scheme Jal Jeevan Mission hagishnong permadan ke bahab hamothat Russian block East and West Khasi Hills string legi signboard ki bidan ya ke kerteng ke block Mountain Road harga kerteng jo arli kishnong ki bamdan hapo ke mothat Russian constituency klapin bitar ke HYC mothat Russian circle Usamla Lambones besaya man uwe ni dikhot ke HYC mothat Russian circle lapin pau ke jing bitar bat ong bakani ke jingle katna PHE Barwan penyeng di signboard kemudian ya ke kerteng ke Shnong Megadop bar ke Shiliang Renyau ringkat ke kerteng ke Mountain Road block ke Bahab West Khasi Hills String ke long ke Bamla Pediang bak ke seng ke airport lai sngi ke office bakan ai ke Jing Penshai halo kani ba ulo ongru bak ke seng kan Om Shong Klikti rikan saya ru syakmat shikibor bahalor ha ke bede bat kani ka kam Usamla besaya moy uli thoru baya kini ki signboard lawan bansi klam ke jingtip jangashnong bak basngo lingo shosho kolong baya kini ki signboard lawan si kampaji nagashnong permadan ya ke bala penyengru harul ke surak kenshi meriau Kada ko penlong ingi kung kinong ilam jong ke HYC Motarashan Circle lagi don hakani ke Jakar ringkat bat kani ke signboard atkum ke jing UI hakabede bat kani ke signboard kabala Menteri jaga skim JJM Jal Jeevan Mission kabade jong kesnong Shiliang Renyau Mountain Road block kabahap po West Khasi Hills district anre ka penlingo ingi kum kinong alam jong ka HYC kalong ba ngidon hangani jaka hangani ka po kesnong permadan mi iting kren bagani ka signboard jong ka JJM nang thi po Mountain Road block kaman yeng hangani po kesnong put sam jingi permadan aga bagahap po block Motarashan East and West Khasi Hills district Te hakabide bat kani ka jingmi jong ni ka signboard midap dak jing sukhia ka bakraw e kum kinong lam namar bangi suthu hakaba pentrikam mi kani ka JJM hagani ka snong ka jungi ka tum ka de ka date ka ba tho ang te po ka date of sanction no du snam khat khanyo tarik banai ba khat ar arjar ar ko date of completion of work khatway tarik banai ba pha arjar ko ara anre hasnong nga jungi ngimpat don ni ka JJM scheme hakini kisngi kibla lain tak tahu kusnam arjar arpulai te nomor kata ka peningo ingi kum kinong lam jong ka HYC kalong ba balai habai ya ka project na Mountain Road kon poi po Motarashan klem don poi wan poi tang ka signboard ka jingkli ka bakraw kalong bat kami nangi kum kinong lam jong ka HYC kalong ba hatu nagaliang jong ka PHE department kalau don jingtip na M hakabade bat kani ka jingyeng jong ka signboard Lara kim don jingtip ngasngo banbu ka jingkali ka bakraw bakat ka department kam don jingtip hagwede bar kani ka jingthung ya kani ka signboard namar ya kani ka signboard hi aba pentre ringkat ba ki dorba snong ringkat ba ki rangba snong abala pendap ya ka jingtre ru ki rangba snong ki don ka jingtip hagwede bar ka jingthung ba ka jing penyeng ya kani ka signboard andre katkum ka jingtip ka jing pentip nagaliang jong ki rangba snong ki nong ki ru rangba jong ka snong ki ong ba ngingim don jingtip bat haba kasnong kam don watang taki project ini taka umbam undi hagini kisnam te kumnu kan shuan yeng gani ka signboard hangni te hagwede bar kani ka banta nagaliang jong ki khot jong ka HYC ki la phone yu jong ka PHE hangni po Eastern West Khasi Hills district nagaliang jong ong ba hana kade ka jing bakla jong ki dekhar ke ban si ini signboard lalu ong ba kade ka jing bakla jong ki dekhar ke ban si ini signboard Abai kani ka skim JJM la pentrikam koordinat ringkat bagi GPS map te hato balai kinang bakla kat ye kani ka kam ladangi ong ba ka jing bakla lesi kala bandon hang ni hang tai markap snong nginang sungai ba kani ka jing bakla hanri nandu no po kani ka snong Shiliang Renyau Mountain Road block West Khasi Hills district konwanying hang ni po snong permadan ka bahap po ka block Motarashan Eastern West Khasi Hills district kata kalong kabang ngimsum la man pediang dalele ruam te hakni kapor ibu ka jingkali bat ya ka PHE department bang ibu ru bakide ban pensai mardor hakbede bat kani ka banta namar bang isu thu balada kimsum la pensai hakbede bat banta kadon ka scam nani kadon ka erik ka bahasa lendet hakbede bat ka jingdon jong ni ka signboard hakni ka snong ka jungi namar bakat kum kani
ka sambut ke belah thok hang ni usnam arajar arpo du arjar puar ni hang ni snong ngin pat yo ita pat ni di skim JJM hakini kisnam ki bakat kum gani ka sambut ka layeng te nomor kata ngasngu thu ba lese ka don ka air ka London hak bidai bat kani ka jingyeng jong gani ka sambut namar ba kum ki dkhot jong ka HYC ngidon hakaleng ka bri nyu trap wat khen ba ki briu ka nong snong jong ka snong permadan kim long aware ha kabri bat kini ki banta ki project ki bawan na bar ring ki dikhot jong HYC ki don ha keleng ki jaka ki snong ki thar jong kabri ki nyu tram minong mi ki nong pet perman nginong mi ki nong khmi ha kabri ba kabet ha kabri bat ki kam panroy ki snong ki thau ngidon mengi ki nong pet ki nong bisar la ki le ek badai nei la ki le ek bakla na keleng jong ki department ki ba pher na keleng jong ki kum ka HYC ibu ka jing maham ka pating ya ka PHE lani ki wik department ru abagi tray ka nung skim ken tray ha ka besit besai ken tray ru da ka jing khut ka jing suba are ha ba pile kum ni ka don ka jing subas niu na galing ka jungi ka HYC ba ka don ka ir ka Shalandat but ha ka juga por ngi ai por ya ka PHE department ba ki pensai mardor ha ka bri bat kani ka sangbut hapo laisngi ibu bagi dia pensai khnang bi ki pai ba nong snong kin da tip besai ha ka bidai bat kani ke benta nomor ba meki kidon na preng jing lingo kidon na preng jing sadum ya ka jing don jong ri ka saibut kawai ka papen lingo ngi kalong bahaba pentre ni ka skim ya kani ka saibut ki jubu ha ki snong ki thau na ne kin ti singkin ki ba ki pat nong lik nong man kin UI bakin tio ban tip ya bidai bat kani ka skim JJM are ka papen lingo ingi kum kinong lambat ringkat bai ki nong snong kalong ba kadon ha kani ka jaka ka balong klau ngi la ban ong kaba om don menu poi perkhat ban pet ye kani ka sanbut le deling ba kino lam jong HYC ke liyo ban pet perman ye gini nomor kata ngi salap tokleng kadon kebukum kani agni ka snong thau ka jumi nomor kata ke HYC ka maham ting ru ya baro ki department ibatmu ban le kanu ki project lan ki scheme trade bishit basai trade ke jikut ke jisuba akisnong ki thau nomor ba fitrei da ka bukum kani galenti pin sabu jing ba pin sabu ke jing le ran na kalong ya ke department dari ya kalong hakinu kinu ki banta ki ba pentrikam ya kini ki scheme